Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi ngi la poi leit kai noh sha kawei na ki kshaid kiba pawnam bha hangne ha Ri Khasi Jaiñtia bad kumjuh ruh ha ka ri India baroh kawei. Ki tourist kiba na kylleng kylleng ka ri India bad kumjuh ruh na bar ka ri India ki la poi ban wan jngoh bad peit kai ïa ka jingitynnad jong kane ka kshaid, khamtam ha kane ka por lyiur kaba jur slap. Lada phi peit ïa kine ki kshaid, phin ïohi ïa ki ba ki noh rympum nangtei nalor katei ka riat bah riat san bad i kumba ki noh direct nangtei nalor suiñ bneng. Bad kane ka dei ka kshaid Kynrem kaba don ha khmat ka shnong Laitumkhrah, shatei sha ki thaiñ Sohra. Bad ngin ïohi ruh ïa kiwei kiwei pat ki kshaid kiba noh rympum lang ha kane hi kajuh ka jaka. Bad ka jingwan tuid ki briew kiba wan jngoh ïa kane ka kshaid ka la long kaba i shyrkhei bha haduh katta katta. Kat haduh ba ngin hap ban ïaknieh, ban ïa ap lain, ban ïa ïeng, ban shon dur, ban ïohi ïa kane ka kshaid kaba itynnad bha, kaba noh rympum nangtei nalor ka riat bah riat san. Bad lada ngi kwah ban wan peit ïa kane ka kshaid, kan kham bha lada ngi wan ha ka por dang step lane kham step, namar ba ki dang duna ki briew kiba wan peit bad jngoh ïa kane ka kshaid. Ynda la kham sngi, ki bun palat eh ki briew kiba wan jngoh ïa kane ka kshaid, bad kat haduh ba kam i don jaka ban ïa ïeng ban peit kai, khamtam lei ban ïoh ban shon dur ïa kane ka kshaid. Markhap bad kane ka kshaid Kynrem, ka don sa kawei pat ka kshaid kaba itynnad bha, kaba ngi tip kyrteng ïa ka kum ka kshaid Pung Khlieng. Te ngi hap ban kiew lyngba kane ka jingkieng kaba shna da u siej kumne, bad kane ruh ka kshaid ka dei kaba itynnad bha haduh katta katta, ha kaba ngi lah ban ïohi kyndiang na jan ïa ka jingnoh rympum jong kane ka kshaid shapoh. La ai kyrteng ka Pung Khlieng namar ba ki ong haduh mynta ki khlieng ki dang wan ban sum ban sait ha kane ka jaka, khamtam ha ka por janmiet.